Sa sisen pat mentagis ngingan penkut igene ke jing hikai ke banga ai ke ten ke jing long mensiam ke ba im. Ngala keren bon ba apa kenika voice message lala isen. But ngan penkut mentagis ngi yang sia stang da kawai pa ke jing hikai. Hagani ke tayo ke banwan. De ngakwa bangan ong ifishikin tien shuai ke bangan ya chikmat. Baleng ke keren ni ke jing keren ang ni ke banga ai ke ten ke jing long mensiam ke ba im. Kadau kadai banga sngot ho ya la jong jing im sngot ho ke jing ya identi nga sngot ho ya ki wei ke brio ke banga slap nga yo I ke brio badan pa jing seng nga dan ke jing ma nga ya kendo shibon ba ke brio ha gani ka ri ke si jantia but nga dan ke jing sngot ho ka wei ke ta kalong ba kam dei ka basuk ban ri ya ke jing la man sim ka ba im ban sulong ban ong bandan ke jing la man sim ka dei kam da dei ka ba namar ki brio ki dan ke jing la man sim ada dia kila yo jing penim la ma kila shakri yo try but aba kila yo ke jing ko tamai ko ki ya kom ta handrei ka bang keren mga ngakeren ang ni ya ke jing la man sim ka ba da im ngam keren ni ke tu go sulong peja am tu su saat ko ba ong bible Haringa keren ia ke jing la man sim ka ba da im kaba pida eat your play kaba pida shiraham ya ketien ke jong play kaba pida don ke donot ban duai ban shakri play ban snap tin ke jong play ban slak ke brio ke ketien ke jong play ban mau ban ya ban shakri ba tang yo play ban dan kum ke taga jing lang man sim fi ka ni ke ketien ke banga bu ka ba im kadau ke dei ba kidan ki ba buon ba ki ba ngayo I ki ba ong bangala pediang yu try ki ba ong bangala dona kata ka balang ki ba ong bangala dei re ki ba ke jinglong man siam tu ki ka klam im na kata kadau nga sa hikai nang ni ba lada ke jinglong man siam tu kan im ni dan kam si pun ki nong rim na ka ketien ki jong play ki ba lang simple ki mdei ki ba er ka ba ning kong ala hikai bangi de ban lei na ka bentau try Kabaar ka day banginum klet ya ka map ke jong play. Kabalay ka bang alakham kren na singan kren kindiat mataga sngiru ya ka ni. Bagata ka day ka dan kam ya ka hikai. Kaba day no play. Ka hikai kitien play. Kaba u play u daay. Namar ha ka yo I jonga. Pia ka yo I jonga ya ka shikri play. Singa siya bentay ka ni. Mapindup snot ho. Pi kani ka hikai kitien play. Kani ka ba hikai ki priyo. Ha ka yo I jonga. Kam day satya ka jiet jong priyo. Kam da day ka jiet jong priyo. Ka penshitom jong priyo banit puli ki theological seminary. Lane ban puli ki Bible school. Lane ba jiet ubriyo ba un puli Bible un pledging un ong na uni un ngan ong no u persamaan wat I jintep ba un kalalang unong besar unong hikai ketien ke jong play shiki bangai baga jila masiem jong ki kan im ngam da yo I baga taka de ke banding ko wala ka taka de ke bandang kam ke preparation ke bangi ong ka jingpen kre wala ka taka de ke bandang kam de haga jing sham jong ashimat na sham baga ni ke jing hikai ketien play kaman setia na ke jing jiet jong priyo kade ke jing jiet jong play udah jiet u play udah seker pang u play ki priyo ki badai haga jing yo I jonga wat haga pertheber away ombaro ki bakren ki da long shisha ka ga jingker hui ki priyo hare ki dan tang kandiat ngut ki priyo ki play the say but ngakwa agani ga por bangan pensaya fi gani kandiat fi aga balang ga baning kong dan shipon ba lai jar ki klamaman khalan got ki apostle. 6 paar vungod ki ka kamera ka bane
Repeat your Bible. Pet you come to your apostle for you ikum no. Marsen sedang kebalang keren ke jingrai. Wei bakran agak tu sini de Petras. Lalu pet baha Petras ushim ke bentak bahmat baban pesai ke beliau. Nama pikir mau ni agak gospel ke dong Yohanes ke nang kabar huai. Hadin bau pet uji sulit wat Petras pikir mau orang kumno. Orang ko sima no khon jong jona me kham it ma me nga bani kini. Petras ujubab adu laisi ni kini ke jingkli. But berat laisi uji su ang pesai ke lang berat juga apa ke lang berat juga. Hidayah kata kadau tapi pet baha uklem ong yeki way ong yo Petras. Wang besar. But view you Petras ulang kumno udan kini ke jingkot no play. Bon besar ke lang berat. Uliak kumno udan ke jing ai no play. Bahaga por bagami ke jing kelumar uyang mo ukuran ke baik. But ke Bible ka ong begitu ki hajar ki priu ki buan ke jing kelaman. Ke jing laman siam do ki ke im la da pipet ki kam do ki apostle. Ke im. Balai ke im de namar ba ki de ki priu ki dan ki priu ki badai. Yo abhai ke taktin mengakran. Balai ki banget haga balang ke benengkong. Ki kela im haga jing laman siam hapdeng jong ke jing jar ke bakrau. Hapdeng jong ke jing syaile ki jing pensitam ben ki bejor. Hari ke jing laman siam do ki ke im. Pijep kabak hajrong kadai pa ki dan ki brio ki bau bleu la say ki apostle ki bau bleu la say ki beda dan shisha ga jing khat no play ga jing ai no play bakin keren ke ketien ga jong play but bagi brio kin yo ye ga jing ko apreng ga jing eti snot ko no ben le apreng ga jing le ka ketien jong play ka ai men sim apen shlori ki apen yang bet ki fi ga ta ga ba na kwa an pen i fi ga ni ga nuksa khnang ba pin snot ko mga tho iga ni ga point junga ka jing dan kam iga jing hikai kitien play ga badai la da fidan jing get clear iga jing laman sim le jong fi aban snu tho ba iga ni hadian no play say in the puli ga Bible play say yo Philip no ya lap la da fi pet hadian no play say usay ki jong Yohanes usay ki to ki brio ki crowd ki apostle but nang tu fi da fi pet ba usay yo Aquila but ga Priscilla da fi pet ba na ta usay yo Apollos but kadu usay yo Paul u brio ba da crowd palat aga jingi kai ki tin play fi hangi nga kwa ngan kran shai ni ba finom shu shimmi ka bagadai ka ba ngide ben shili jiseng shu sngap tin ke jong play ki brio ki yap ke jela mense ki yap ti ke tu ga balang ka beningkong du ki kam tu ki apostle brokaway haman na ka por ba ki kendu jing ki brio ki yang scam na ma balai ka biang ka jing kai balai ka biang ka jing kai na ma ki brio ki behi kai ki dei ki bo blay to say om baro itu ki bakla mut ki kren ki hikai om baro itu ki bawan si jiseng ki tu baro ki le sai ki brio em ka khlap long ta na ka ta daw nga kwa nga hikai fi ga ni ki job play da snap abapi shashkor wat ki voice message no da peleching mat da snap ha mo da snot kho lakini ki jing hikai ki long kor dor ne mp da shim khiala da long kor dor namar wat hay jing shakri ibarit jongay bomeran kat ibad ki way pat henry ngashem ni gani way ba link ba kani ga voice message link ba ki tuki online service link ba ki tuki YouTube channel ga mangi palai la kumno ki brio ki la yo ye ga jing sa ka badai na ga kitin ga job play balai namang ngasnot ho katukat ni no play bade play bada ai hangai ga ni ga jing ai bangala ye ka bangani benta bat pi ye ga jing shisha jo ga kitin ga job play kanang ba ga jing laman sim job pi kan im kumanga shat ong barabor na khlem kran ni ga jing kai tang na ka benta ki banget ki badana ga jing sang jing hai nga kran ni ga na ka benta ki brio baro hang ni pin sa snut ho ye ga wai ga no re
ba kam long de ba pin shu ong le chi seng shu shong kum to shu ma shu snap ik ktien ke jong play dal ne legi bu pling sha yo ig dan ke beshulet ki shu thia nama balai u ba karen ro bu pli snau tho tiki ba ngai ro ke bu pli ke snau tho to ba sa ga dis nang man shu sam thia kadan ro ke chi le ne ke bol jing dum la da fi da na ke jaka ga bom pia bantu ik ktien ke jong play ke batai na ke jing em jong fi pai bai ke bli ni si pai ba Kasi sos na ikipriyo ki ba anot musliang. Rela khangi ki begi popon ki priyo ki ba muddur ba kata ka jing shekri play ka diga ba pakla ka. Ukhlam sayte blay yangi. Habang iya hikai kum ni kitin ki jumla ukhlam sayte nam ta ko ka balak. Usay na ka banta ka met jang try ka balang ki bangay shitulup ka patay. Anong tiyang ikipriyo? Habang isngap ikijing hikai ki baday. Fikiran ki priyo ki ba tiang palat ik niyam. Ki tiang palat ki priyo le jang bayo ki snot ho no ya ga baday. Bat bayo ki pet no na tu niyam. Kum gatar ko da na ri ki jingi. Nga jisno si ya ga ne ba ki priyo ki na snol ngo ate ga ne. Balay te ba pimshim ki ya ga bagan jamin sem. Kani ka kta ya ga fuchsia ya ga ban sawan ka kta ya ga jingim bam chikot. Lada kadai ya ga jing puli ya ga badai ga skul ngia penshito madu bala pala ngim sngap ya ga jing ong jono jono. Lada ka to skul kambiang, lada to principal umbiang, lada ka management kambiang, lada ka jing hikai kambiang, pipen ka dia bet iki konchi ka pa skul. Nga pala ka jing ide bat ka jing shekri play ngim salya de. Mat banang kamat yap ka jing laman semro tang bangin pat ika tu ka jing ma mlay te la da shutia shu le lemo shu le jing sen kam so thoro long he ka daw ka de pa phim dalang ka jing kit kli na twai bo play on play ka khamat so pi ka bang dang kra fi ka ban ri ka jing laman sem ko em phim la te la da dan ka jing kai ka badai phim la ka palap na ta daw nga na mabangadon jingkit kli na mga tip ro yung jing laman siyem jong jong ki way ro tip na ta daw nga sakrani ni jing kai na mga yo iba ka palat ni ki priyo aba ki miyo ki jing kai ka baday fi nga pani fi na kaktin ka jong play fi ki nong kren ki ba hikai ka kaktin ka jong play ki haban snot ho iki katuan ni ki nong rem na kaktin ka jong play fi ka way ka ba ngayo i singa ba ngayo i magta daw fi ka nega jingi kai tin blega nega jing bsa haba ujisu ong yo petras bsa nangit pi snot ho ka tin wang bsa feed my sheep bsa i lang bra chunga fi ka nega tin bsa ka nega tin blega nega ba ngele jisang fi kam dai to bu program way shu ai program to bala slam na ai program to bala slam na tarigin ai program to ru ni kai di ben kai to ru ha ide ban plan ti ki bo dai da file kum to pi ka jing basa de na kwa ba pin ska ba ta ka jing basa ka ya per na ga ba bi shukran shukunda program fi kala bakla bahag ne aga jing shekri play bangi wengi ga ne ktien bsa na ga jing hikai ktien play ni shimbet baga dai tanga jing tu khana khabas no si adu kata dan ki priyo ki ba ong ba mano ba tu khana men tang sni uwe no tu khana fi ka ktien ka jong play kam dai ga jing tu khana kani kam dai ga pur scam kani ga dai ka jing bam ka po play la ai hagi brio ki bula say ki panang ban snut khu iki nong rem tu ktin ki jong play bat ki ba sai ki brio nga da kwa ba pin shai ba ne pet habo petras uyo ye ka tu ka ktin nong chi su wa sai ki lang bra cha pi ngan chi pule lengkot kana ma pin du snut ho pe ka shi ka ban kong petras ko lang ko ba ar u ong ko lo wa nga khat ka ba ar kum ki khun long ki badang kha tu pin kwa hiri gus busngur gadut ka badaimin sim khanang ba pin yo sandaka shagajin pinim fi uwanra yagni ga rukom kren ude petras but ho yagni nama uyo no jisu ang bsa
besar, besar. Kajing ikai kitin belai gadai kajing besar. Lada kajing besar kampiang. Kadang kajing yopang kanta. Kin mi ki khon ki kiti ki bakin riang, ki ba bakla, ki ba pang, ki ba crow. Beduna vitamin, ki ba mler. Lada kampiang yung besar. Nakita ka daw, lada nginang man snot ho bahay gani. Kan penlong ya fi ba pin shy, madagasni. Baka jingi kay kitin belai ka banung kong kadai dagadot. Fi gidan briu bishi pangi kai ay dagadot, sipang ay daga siyang ay, masot hus tao. Fi u petras utho ani u ang kum ki khon long kamat. Lala pidang susdang man yo iga jing lap, iga jing kapat. Pidang degi kelong kadang dekam dagadot. Kamat ki jingi kai ki basuk ki bagilaban skot ho. Andai da pipuli pat iga siti ke jong ki Hebrew. Nagalanong kabasan. Pinyo ipat iya gani gawa iga jing tho. Kabaw ang hagalanong kabasan ngan puli gani kapor. Nagadakot kabakhat lai. Uang ini kiklian. Skap. Namar unu ubabam tang dagadun. Ulong ubam siyempang iga kitin gahop. Namar ulong kunlong. Haray iga jing bam gaba kalong igirang ba. Kiba namar iga jing million. Kita lang iga jing sotho. Balapan million man bishar. Ia kababaharu. Bat iga basne. Fi hantay patrasu ang pasara gadun. Kamat pagkidang sedang. Handai nda fila khamrang ba bidan kam daga jing bam gaba Fi katagan gida ka jing mut jong ka jing besar. Ka jing mut jong ka jing besar. Kamat papis notho iga tu ka stages ka jing ka kirdan jong ka jing laman siyam jong ka beriyo. Fi kalong ka ba iga no hikay kitien belai. Lada ki shimma ka rukam besar. Fi ki kalong a iya nga bagi pika. Fi yu iya ba marsam ka jing besar ki gada ka dut kame. Pimla te ban oman shet jai ki kon bala kha bala ikemel mani shet ja mani thiet de bung na yo mani ai ki kon bala kha fi le am ta la yam no it la shai mister fi kadon kam mi fi ba bin sul tho ba ai gane ba jing la man sim kalong kum ta mo kalong vulnerable haduk katai ki badang susda kalong tang si bakla la yap. Nagtakadaw bandan ka jingam sing ko ba kadang kam de banda snot ho baginom sa gi de ki ba tip bo blay sa ki. Ki ba naman ay gadut ay gi ba day banong da gadut ki ba day banang ban ay da ka jingbang ko ba iya gi bala khamrang ba. But let's sing and ship an epi kan dihat kat kum ka jing ong dong ab supal. Ha ka shiti ka ba ar ka jang u ha ba utho na ka ni ka ktien ka jang blay. Nagalanong ka ba ar ngap kan puli uong pat iya ka ba ka ktien na ka jinay ba ka jing sa. Uong kumni uong agad khat ka ba khat nyaw ngap kan puli uong. Uong ar ka khat ka ba khat nyaw. Namar ngimlong kum kita kiba pen khle iya ka ktien o blay. Handray kum na ka jing sngur. Handray kum na o blay. Hakaman o blay. Ngikiran na o Chris. Kanipat kamot baka ktien ka jang blay ka ba ngiyo asngaw. Kamday ka ba khle. Kabalang adulterate. Kamday ka to kabala pen khle shibon. Fi ktien jang blay kabala pen khle. Ka khleman ra jingkel khushi ki bri ko wan ra ki jingpang. Fi dan ki bri ko bakren ki ktien ka jang blay. Kiba kila yo iya kata ka jingbam la sila laban ono kila yo kata ka dut kaba snor kaba day. Hari filap mi khle no daga jingi benya. Mi khle no daga jingi kedokti. Mi khle daga jing sarong, mi khle daga rukom niam. Parang ta ka to ka jing bam ka kalalong khle. Ngimnot kren ni ka baday ban kren. Ngimnot ithu igibriw igi jing shisha juktin ka joblay. Ngimnot pan oi igibriw pdiang igani ka day no ktin ka joblay. Ado man ta igibriw ki pen khle ikaktin o blay. Nay pen khle. Na makaniap ka jing amansin. Day hangi finsa sa to shay. Balay bang kren igani ka ktin ka joblay kan ni.
na mga ko ngan kle nga ko ngan ai ga day hok shapi ga snore but I play unpen shaifi para ga day fi ban ri ga julaman sim ga em scout ho ga ne mga ikai khat do e ngan pun ko na mga dan stang ko mas po minute e ngan pen e fi ba pin ri ye ga julaman sim ga em kan ka wai ka ba ngalap yala di kani ngalap ba wat lada shibun na si kilaban ang makam na day ngam tip ang anurukom hari nga ngalap ye kani kawai pa ndang along man siyam katno lada ka jimot jimpur kat jonga kambiang kajilaman siyam no kambiang nga ngalap ikata lada ka jimot jimpur kat jonga kambiang na igajilaman siyam no kambiang nakatagadaw banri igajilaman siyam no beem ka point jonga kabang karen kaday karukom perkat perdain kabaday so i hakajing yo i masyamba kani kajing perkat kakta kajing laban sim ngangit pin pediang i kata bakajing mo perkat jing i kakta kajing laban sim wali o nga ngalakan jaman sim nakatagadaw ngam leilesyo ka kli kajing kuslay ngam leilesyo na kwa nga nong ifi kani kapor snap ngan pen ifi nga Bible ka ongkom ne haka kitab probab nong ba arfulay khat banyo ko nabakumba ubriyo uperkhat apo ladi kumtaro lang fi ila daga rukom perkhat singi kalong da kumway ginle kumtuhi la daga rukom perkhat singi kalong kumto kajinglang mensim singi kalong kumtuhi hangi ngakuangan pensyai fi ba kajing mo chum perkhat singi kakta kajing kajing lang mensim ba em fi wat la da fi dan kajing lang mensim ba em ba no fi pai yang fi yo itang kajing fi itang problem fi yo itang kajing mo fi yo smo kajing kran kajat nang ta fi kan do shisha kajing em kapel long fi ba pin kum perkhat bat nda ba fi kum perkhat iki kawan ra kajing snausi kawan ra kajing kuslai habang kran kajing mo perkhat kran kajing kuslai nda haba kajing mo perkhat jangi ka kuslai fitim na bimte pene bagajing kuslai ka kejap ya kajing lang mensim kajing kuslai kadai ukurun ubala ban bam wat ya kidiang kibaklankan kajing kuslai galang ko ukurun ubabam dan gibriyo gibashakri yo blair kat bagajing kuslai But lada fi kuslai fin lap kan kejap ya kajing lang mensim bagawai kasmi kataga day ka bang akwa ngan peni fi mata gasni uji suwang hau yanis ko nang makat saur khat maning ko wat ki kuslai na gata no chokni ngai au pa jang ngai angaro pulino Matias nang manriu khat ba san uji su kuran ni gato ga jinglang jing em ka bang kuslai ki bahagani ka prothai ni kuslai pala o balai kuslai pimla ban pentam si pro lagarunya Fika jing kuslai kadai ka bau Jisu kuran. Fika mau kuran ka gospel ka jong Matius na makhat lai simang ka parsi jong nombet wang dan ubriu ka yo snow tin ka jong blay in rei uki sumbai uhap na ki ding sha ka kuran simang ki sha ki jap i ka tu ka kandau balu tu jing thum say so wan ra i ka briu ka yo snow tin ka jong blay bat ki ba ka jing kuslai jong ka patay ki jing kuslai ka spa ki ya ka jap no i ka ta ka kten Katakan dia jing om jauh Jisu. Fikir dia jing kuslai. Kadang pun rukom. Kidan ki pergi ke kuslai. Ialah kajang kajing. Kidan ki kuslai. Iki kuan ki keti. Kidan ki kuslai. Ika kam kejam. Kidan ki kuslai. Ika kuat ke kia. Kidan ki kuslai. Ma ika spa. Ika pau. Kidan ki kuslai. Ika syongkha syongman. Kidan ki kuslai. Ya shibon ki ika kajing. Bat nga
aga jing shem jonga ayo iba nda haba ngamla ban sin share gani jing bo jibra nda haba jing ku slai ga yo ban kejap ya jing im jonga kajin la sim jonga ga ya na la jupen I fi ga wai ga ktien na bon sin ngam te pikin maune am na shai snot nat iga sam ga balai fu nyo kidan go masan rio nyo tali ige point nang ne ga kraw ba ki ba la jukuren ga ne ga voice message sam balai fu nyo ga sedang na ga bo ong ba direct wat pen khus lai yana de Nabi puli ga khat ga balai ong shani outrai Nabi puli ga khat ga bo bot khat ga ba sao ong pen sngo bhai la de outrai un ai ga jingkwa ka da not jome puli shu ong IT la ga lenti outrai na ta ong shong thai outrai Nabi puli gini jin tha pi sngo tho bo play kwa yangi bangin perkhat kuslai namal kajing kuslai kata ige jing mut perkhat dan gibri ge bam sngo tho bagi kuslai dan gibri ge yo pang ki bam tip bal igi pang dalit siyo doktor wat ige jing pang le ki scanning le ki test le lo ki jai mlap jing pang lek na gawai ka hospital siya gawai na way doktor siya way lek wahat ega daw balay pang i doktor mo prila sailor ki tiar di barembaro pan wat mlap namlap hi ka jing huslay vimla scanning ika jing huslay vimla daga MRI ika jing huslay vimla daga tuga endoscopy daga ega bila x-ray dan vimla ika jing huslay kampau ika jing huslay ka dana ka jing man kalau kerja kesuat ru ni ka jing huslay nak kata ka daw nga kwa nga daw nga figa ni ka por ika jing huslay hi nga sipani figa ni ka por ala chu ang bro por ni ka ktia ka jing huslay ka dai ka jing jiat dan gibri ga budget ban kuslai ba ga jagi ga kin kuslai sa hai dan pa gi budget ban nung kuslai han cha ya chkhmat I itu bam pan kuslai le yo fi kam le ngai I dan I kong dan we ko em gi chim ko boklu ma ila persyang ban yarap yu unrei unang pen kredit pen balai yang sa khadu yung ngale yu an kuslai nga klem kha khon bangal kuslai Kadang bem tu tiang itu, ya bem tu itu, yang boleh kan bagus lah, jangan leh lagi jiseng. Jadi ketang ada kejing kabang aku, kasong kejing cia. Ngayu dan kita invite kejing uslai. Pida kaya bah, pida khot semua bah, kekelalang ke chief guest, ia ke yang jopi, ia kejing jopi. Ngayu pida pen kaya bah ban uslai. Melengah orang ta. Apa kita ki beriu ki khat ega jing kuslai. Kapa ki la ta man le man kuslai. Hare ki le ane. Na ngayo I dan ki beriu besho kuslai ko mara yang san kon ki kuslai kuslai apa pila shakri o play. I o play. Le ko no abam la di o play. Ang ko mo petras ga city ga jang ka benung ko ang lang besan khat ban yo brak ga jing kuslai ga ni ktien ga dei kan ik ktien pi ga dei ga ba kham ni ktien ni ba on bread ka ba la da bisu ai no dan burang mo la bisu bu ro badan ga dan akor hari ga ni ga ba on bread ga ba bread ga dei ga ba lek la ba akor o petras ga jing kuslai o su bread ka how try what kuslai bread balik bim long rough kum ta ga jing kuslai bread itu ga jing kuslai kaya jing jiat sofi finyo I balada fila ban weng ke jing muj perkhan dan ke jing muj perkhan ke bebek ke badan jinget ke balong positif finyo I ke jing im jofi kan long ke kamen ke jing lam sim ke ba im lada filong positif malang sni amdal ketien kasi kata lada fi dan jinget bahkan long bet finyo I katakan ni rap mapin ri ke jing lam sim ke ba im
Tutong ini aingu yo try gini ke por. Kupangas ngongo palat eme. Ma ai ngai gini ke jingi kai. Ada nget kin try ba. Ngan yo i ke eke krau. Leng ba gini ke jingi kai. Hanya rap iki bopon. Naga bentar ke pram ke jabe. Shisu itu ai. Amen. Tu boleh gur khui pi, ku boleh syukur.